Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, thinio scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli, ka jingsiyo ka baret but pila bandaj puli, da ka education loan, pila urban chukol ha number, khandai nyo, saw, san rin prano, lani khandai pran rio laisan, an riway khandai pran. Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People ha ka art pulai terik jemang araja pulai kila IT da ka jing Thoh ha u Chief Postmaster General ka North East Circle Shillong da ka bakerpat ya ki bor penyat jong ka ni ka office bahkan pensange shwai ka jing thong kam ha ki South Central ki post Gramin dak ya ki ba unsupen mission ha ka jing ekran bigila pathai ko bor President jong FKGGP upa Dundee C Council Ulaong bagi kendon balabu kalong Thoh Eksamin da ka Ktien Hindi bat ke English. Ulaong bala daya nujor bat ki wei ki jek pendriam na rithor ki Samla Wadkam jong ni ke jela Meghalaya kini kendu jing namar bagi hapan Thoh Eksamin da ka Ktien English kat ba ki wei pat ki jek pendriam ki yo alat Thoh Eksamin da ka Ktien Hindi ka ba pensuk shikat dai yaki. Nakaliang jom ka seng kala kentu ban pendrung ru ya ka Ktien khasi bat garu haki kendon Thoh Eksamin Kenang ban pelilat di Samla Trajela jom ka Meghalaya hak yo kam yo jam. Proses untuk uji, udah juga ya kan Assam Circle but ya kan Northeast tak tahu. Kalau kami sama dia possible ke government, ada Thoh sama government yang bertindak, so ini ada sesuatu. Kita kadang lupa kan, kalau boleh ketika Siti bin Hasan, minister, chief minister, fiang chief master general London, in Alibaba dan P jadi, chief international director tu, Dia angkat uang chief minister. Emang dia ni chief minister kan, kita kadang lupa politik seperti berlaku civil government, ini kuah nakaliang jong ka chief postmaster general any circle now slow down ya ka ya ni proses kan ya proses issue dari watch ka Ministry of Communication mo na siya ay pinag Ya director mo ada juga. Banyak kendu yo chief postmaster general kalau haka bentah habadi bakaliang kini ki sanction post ki ban sami mentang kamba South Central te ngei ba ki kriteria bagi bu hang to bat kembala long haki benai bla adab ru te kalong ba ki bu ba ya kini ketika direct recruitment ba leng ba online all India te ki bu ka provision to baka local language kalam dei Hindi bat ka English dia banyak compare ki beri jongi ya ki marks kamu ken pala ban ya ban ya beat bat ki wiki kemudian ban compete bat ki wiki beri na show ki jala tingi iru ba nakaliang jongi kalong ba keni ki jingle kalong ba deprive ya ki kena samla ka jongi ki badon hani poka hani ka beri nyot rap ka jongi na hani poka jala ka jongi tingi wan banyak keren yau chief post general manager Teuni wong ba idon ikong karmolong iba deban in charge ya ka division sani tingla ekran namar ba nakaliang ka sengru ngila Thoh chief minister ba ngila ong chief minister bodi intervene kloy kan ya ka ba Thoh ka Ministry of Communication ba kin atlang ya ki language ru komot community Ktien khasi Ktien garo mo hangni ka benta hangni ka region te nakaliang ka seng inum song klikti ngila ai kata ka jingmut saka government leng ba ka jing Thoh so chief minister bodi bin sim khyar lo kani namar kani ka nyarap sibun ya ki kena samla khasi ki jongi ki bawat kam wat jam namar kumba ki dan menta South Central ki post hani ka jala ka jongi kan de ka nyarap ha ya ki kena ka jongi de hata ka nong rem bangi sawan banyak ya kendo ya ni chief poster general manager ni wan banyak kendo ini yang bahas slow down ya proses
of recruitment namar baliu ngidang pursue nakaliang kaseng ngidang pursue bak state government. Bak state government kadi ben immediately intervene kani. Fi lingba I in charge jong ka division ba pej kani ka state ka jongi. Hi long ba ka ba ngile kadi ba biang kadi ban wan hi nakaliang government. Temi maki ki ong show up istang ta ka jing Thoh ba ka ba state government ka communicate ba ka central government ling ba ka Department of Communication kiki abstang ya katahi. Namar ba kumba kalong haki wiki state. Iyo ajeng tip syai ba ka state government ka state government ko jong ka Mizoram, nanta Manipur, Tripura, itu ki state ka dable. La ka jong ka benta. Hari ka basolengo ka ba bali ka state jong ka yot ya. Kita kadang ki mansi na kaliang ka jong hapan kersyut ya. Ba la ka government hi kamle em hagi ndak sngi ngatrai ni na kaliang jong ka seng ni mansi ngam chem lagwei ka la kelti ba. Ngi hi menem step ngada pak city show chief minister temu umdan hang ni den rai ling ba ki mail ki whatsapp ngada pak show bangin sapa kopi ru saka PS office jong chief minister te na kaleng chief minister ula communicate ngi wong un sapej khabar khabari ni banta